ai khublei pi baroh kiba peit link ba ka YouTube channel jong ka Good News TV kani ka janmiet ka bamenta ka kerteng ka pathiang tam ka jong Jesus Christ unong padiam jongi. Pada kani ka janmiet ka bamenta ngin yo biang ya ka topik ka jo hi ka bingin ai kren hakini ki tayo ki balai lightly ki tayo kata ka long ka jing atatien. Pada habangin ya cha khamat hakani ka jing ya selok kani ka jing ya te ka ktien ka jong blei kani ka Bible study jongi ka bamenta tu ngin le akhamat jong blei ha ka jingduwai. Kuk pa jingi bahab neng wan khamat jong me ko try ban ai ngo ban ro ka kerteng ka be em ka ban bo ka jong me sa sin ko try bila la wan ya don ring ka lang kom ni ko try tu sebe kani ka Bible study ka jongi ha kani ka janmiet ni duwai ba men ya rap ingi man ai bor ingi ban ya lam ingi mun sim ko u jong me ko try bila kan draben snow thu ban shampang ye jing jalio ka ktien ka jong me ba to ai ki ke ka bangi yo snow kani ka janmiet ko try to ai kan shang sa ka don ka jongi kan pen kala kan pen wandor ba kan sain dor ka jing nyet ka jongi ko bi kristan ba ka jing em ka jongi ba mana kasi shim ti ngi ko bangi long pen kan tang no ikni ka por pen tang no engar kum chu ko try to ai ba ke ba ro ngi spendap kan long nam ta ka buram ka jong me ba na ka banta pen yar ki ma ka gospel ka jong me to snap to shash ko jing duai ka tang ji sung pan ki ne ba ro amen. Aki lai ta yo ki ba men shuang la yo ban pet shibun ki binta ki ba pher halo kani ka topic jong ka jing atatien pat akani ka janwe ka bamenta ngin ne pat hakawei ka phang jong ka jing atatien kata kalong ka wei pa ka jing kli bengin bu kalong hato ka jing atatien ka dei ka pop hato ka jing atatien ka dei ka pop em ka jing atatien kam dei ka pop ka jing atatien bon sien hi habangi pet ka jing em ka jing ba malak sin ka pelong ya ka jing long man sim jingi ba kanang san kanang kham scam Henry don ki ba perkhat ba ka jing atatien ka long ka pop ne sing don mo ka jing ba khat jingi bangin ong ba kani ka jing atatien ka long ka pop ngin ne pet bha kham benya shu hadien ba ngin ne pet uwe unong tho u ong kum no unong tho ba pau na ba uli strobel u ba tho Shibun bha ki kot kham tammi ke kot ka ba pau nam ka jong u the case for Christ tu nong tho but u ba tho ri ka kot God's not dead u don lightly ki ki benta bu ukran shaphang ka jing atatien but ka ban ai jing mot yingi ru bangen perkhat pat kita ki long kum ni harom ka baning kong bun ki perkhat ba ka jing atatien ka long persha ya ka jing het henre kam long kum ta Kajing bam nget lan ya unbelief ken kalong mar persha ya kajing nget. Kajing bam nget ka thau bat ka kadau ya ka mon na di ban kentat ban nget. Hende kajing atatien pan ka thau ya kajing bam tikna. Kajing atatien kala ban don ringkat bat kajing nget ka bam tikna. Kaya ringkat kajing atatien bat kajing nget. Hende ka don pat ha kata ka benta jong kajing yam ni jong giru. Bangim don ya kajing tikna. Ngin yo inuksa yaw Abraham. Bangila ban pet na ka kitab ki Genesis ka nong ka bakhat nyo do khot ka bakhat rio do apu nyo. Ubadon ya kajing atatien ka bam tikna. Bandang yo khun hadien ba ublei ula kular ban ai khun ya u Abraham ha ka kerta jong ka jing long temen ka jong u kata ka ba shis pa snam ka kerta jong u bat ka ba khandai pho snam ka kerta ka lok jong u ka sara yu u Abraham u don ha preng ka ni ka jing atatien ringkat ru ka jing nget re ha ka jing bam tikna jong kata ka jing ya lenti ka jong u hang nu un nget bat kumnu un nget ya kata ka khubor ka ba ublei u ai u ha ka jing long temen ka jong u lesi mangi ruin don mo ha preng ka jing atatien re ka jing nget kadang don hi re ka don pa ka jing bam tikna ka jing em ka jong i te ka ba ar ngine pet pat bon ru ki perkhat ba om dan jing map ya ka jing atatien hendre kam long kumta lesi gen perkhat mo ba wan ka jing atatien ong ni lesi ublei udang map ne mingi lesi ublei kelet mi kita lesi kan ka jing atatien kalong ka ba ke ka ba ublei isi bha ublei ba umla ban map yangi dingin na pet ba ublei ju penrem ya ki ba don ya kata ka jing atatien ba kania ka habangi don ka ni ka jing atatien bon sen ka penmi pat ya ki jing kli ki ba bon bha ka jing em ka jongi ngin ken ma ha ka Bible ya we unang ya lam ji ki khon Israel u Moses
Yau ba ublei ula khot u banong nongelam miki khun Israel na ka ri Egypt sya kata ka ri ka jingkular habangin pet na ka kitab Exodus kalanong ka balai adu kabat kalin nong ka basaw hang tungin I kumnu ba ublei u khot ya o Moses banong unongelam hangni nginyo I ka ni jing thu khana ba u Moses u don ya kata ka jing atatien syapang kata ka jing khot ka jong ublei ya u but ubu ru artli ge jing klia khama jong ublei but lai tli ki daw lani kinya kiba u Moses ubu akhma jong ublei bo kwa ban shim ya kata ka binta kum unong elam me ki khun Israel pinyo iya to galendong ka balai but kalendong ka basa hong tu teng ter ubu ikini ge jing kli u Moses but ublei uyo I kata but ublei uyo I kata ka jing atatin ke jong Moses ki jing kli ke jong u ya ke jing kinya ke jong u ki daw ke bo ai bo ublei ula bitar yo Moses ho ka jing bitar ka don ha ublei ndrei syam la pen rempat yo Moses syam la palendet no Moses ndrei ublei ha kata ka jing atatin ke jong Moses ule kumno ublei upen tikna pen ban upen scam ha Moses bo unya chaprang man pendep ya ke ka ba ublei ula pha ye u desi ke jing em ke jong yi ru in ong mo ngi don ha ke jing atatien ke jing net ke jong yi ke jing ya lenti ke jong yi ngin perkhat ublei umap dan ublei isi endre em ublei umju kentat no ingi habangi don ke jing atatien endre uyarap pan baningi bangin nang don kata ke jing so scam ke jing so tikna ke jing net kham tam e ha kamon ka ba khoi pa ka ba khrau ke jong ka balai pat ngin pet bon ki perkhat pa ka ba habadon ke jing atatien kamot bam don shu ka jing net I habadon tek tek mo ke jing atatien ka wan I so ba kata ke jing net ke jong giru kala adu no kata ke jing net ru kam don shu ende ka ne ka long ka bam shisha haba wan ke jing atatien kamot satya bam don shu ka jing net lada om don ke jing net phimon ka jing atatien ba ke jing keliru ken om mi satya dei la dam dan shu ka jinget kamu kini jing art ke jing keliru kan kinumi ka jing em ke jingi baka jinget kasan na ka jing atatien lani ngila ban ong baka jing atatien ka pinsan ya ka jinget ka jongi ngin ken mau yo pa jong khana oba pang bhor ngin yo ina ka gospel ka jong Marcus kan nong ka khandai ka khot ka ba apulai du apusaw kumno ba u Jesu pen khia e u khana oba pang bhor bat kumno u Jesu u ong yaw ni pa jong khana ba u baka jinget ke jong u de ne ba don kata ka jinget hende uni pa jong ni khana ong kumno u pdiang ila di ong nganget atrai to yarap ya ka jing bam nget ke jonga ngeni I hang ne ba uni pa jong ni khana ong ba kata ka jinget ka don ha u kata ka jinget ka don ha u de u pan bor na u Jesus Christ ba unla ban yarap ya kata ka jing atatin ka ba udan khnang ba kan ni ka jinget ka jong u kanang san om ka jing atatien kan san na ka jing im jong u kania ka jing kran ka jong ni kupa ka pen pau udan ka jing nget ringkat ka jing atatien bat ukwa ru banang san na kata ka jing nget ka jong u kumla ong mene de kania ka jing kli ki bangi kli na ka basdang Hato ka jing atatien ka dei mo ka pom ngila ong ro na basdang ba ka jing atatien kam dei ka pop Henry lada kata ka jing atatien kaya lam yangi sha ka jing bam nget kamu kata kala long pop namar ka jing bam nget ka penlong yangi ban jingai na ublei ban yat hala kamon om ha kamon ke jong ublei bat ru ban kentat ya ka bor bat ya ka jing pen im ke jong ublei nama kata lada kan ka jing atatien kaya lam sha ka jing bam nget kata kamut kalong ka pop ngina pe pat sa ka wei ka jing kali kalong ka bade bangin don ya ka jing atatien kalong ka bade ha bangin don ni ka jing atatien ka jing atatien kam long pop lada kam lam sa ka jing bam nget kam bla ong mene na pasdang ngem la ban ong ba ka de ne kam de ban don ha ka ya kata ka jing atatien ha ka jing em ka jongi nama ka jing atatien hi bon sien ka wan ha ka jing em ka jongi ha ka nore ka no ka por ka bangi ngem poi perkhat ka shuwan ha ka wan kum tu bat ka shong ru hangi marwe shimet kumnu ngi shem ya ka jing atatien haba ka wan ha ka jing em ka jongi kumnu ngi le kumnu ngi respond ka ta ka jing atatien haba ka wan hangi kata ka shong hangi marwe shimet bat ngin pet ru ba ka ni ka jing atatien ka don ar rukam ka babaha
bat kabasniu ngila ban ong kababha bat kabasniu kajing atatien kababha kapenlong ingi bangen perkhat apreng kijing kijing kli ki bangi don bat kabayalam sha kaban sandor ya kajinget kabas kem kajongi inyo iru ba kajing atatien kadon sakawei kata kalong kabasniu bat kabapen klumar jingmut jing perkhat ingi bat kabam ne ya kajing mut perkhat kajongi bat kaba syatan cheni syatai kum bangila ong na bas dang du jong kani ka Bible study kumno pen kan mai pi phang ka shithi Jacob kan na ka beningkong ka dekhot ka ban riu bu ong ba kata kajing atatien kalong ka pen klumar ki jing mut perkhat kajongi kata kalong very negative mo ka jing atatien ka ba pen sni ka bam long ka belong negative ting di ban pet yala dia ka jing atatien ka ba kumno ngidan le se ka ba ka ban pensan ka jinget ki jongi na ne ka basni ka ban pen klumar ka jing ki jongi ka jing macam ka jongi le se ka ban pen jingai ru nangi no ble le se ka ban yalam yangi sha ka jing bam nget sandon ya u blei le se kum ki banget hau jisu nya khon ba nya le bor ka jing atatien ka bangi don hapre ka jing shakri ka jongi ya u jisu tungin kan mau ngin nang pensan ni kejinget ome kejing atatien ha kejing jongi what happened kejing kejing tunju but kejing penchoi ki bobon jan habon ki khap nia kendo kejing kom ki shakri jong blei kom kita kiba ki nongbot ki jong ujisu to ai ba kejing kejong hi kanang san ngin chimnuk saru na u Johannes nong pen baptist u nong yelap u bakraw shaphang ujisu kris ba kumno ma uru uya khonte ya kata kajing atatien ka bodon hapo jong u kajing atatien ka bodon shaphang Jesus Christ nginyo ina ka gospel ka jong Matthias ka nong ka ba khublei ka khot ka ba ar hadu ka ba khat khandai nginyo hang tu kumno kata kajing sha set bindi ka jong u Johannes kumno yo smo ya ta kajing halap ka jong u Jesus but u phalam ktien ha kita ki shakri ka jong u panik kli jingkli o jisu but ngin ia ka khot ka ba ar ba ka balai ke kata ka jingkli ka ba u Johannes nong pen baptist u don shaphang u jisu Christ ngin pet te ha ba u Johannes ula yosngo ha ka bindi shaphang ki jingle u Christ ula pha da ki sinran jong u but ula kli hu melong u tauban sawan nengin ya up yo way pat kani ka jingkli jong u Johannes nong pen baptist ka pen pau ka jing atatien ka jong u ya ka jing long blei ka jong u Jesus Christ but ka mission ka jong u Jesus ban pen ya ki brio na ka pop ha ka jing sha set bendi ka jong u don shibon ka jing atatien but kani ka de ka we ka jing atatien ka ba u kli jing kli ya u Jesus Christ habangi pet ya kani ka benta jong kani ka gospel kabay thu siya phang kajing atatien ka jong Johannes nong pen baptist ngin siamru na ka gospel ka jong Lucas kalandong ka ba hinyo ka khot ka ba khat pra hadu life hosan hang tur pin siam mi kani ka ju kajing kali ka jong Johannes nong pen baptist habangi pet ya uni Johannes nong pen baptist habo pha ekte ke jingkli ling ba ki senran ki jong u ya u Jesus Christ nyo ba kumno ma ur u ya khon u ya le ya kata ka jing atatien ka ba u udon but ngin habangi pet ya kani ka jingya lenti ka jong Johannes nong pen baptist nyo ba la tho ha babon ki benta jong ka gospel ya ka jing sha set bendi ka jong u Johannes but ngin lapru shaphang kata ka jing saset bendi ka jong u but ka jing yap ka jong u ngin nap na ka gospel ka jong Matthias ya ka nong ka ba khat saw ka khot ka ba lai du khat ar ba gin yo ru ka jing saset bendi ka jong u belai u saset bendi ngin ia ka gospel ka jong Matthias ya ka nong ka ba khat saw ka khot ka ba lai but ru ngin yo ha ka ni ka khot ka ba lai ja ka nong ka ba khat saw jong ka gospel u Matthias ngin ba ka daw ka ba Johannes nong pen baptist u sha set bendi ka long bo ukran persha ya u Herod nama bu shim tenga ya ka Herodia ka belong ka tenga jong para jong u but kan ni ka di ka context ka ba Johannes le si hapdeng jo kita kijing kijinga le apdeng kita kijing tinjo ki ba wan ha kijing ka jong u ha ba u sha set bendi ha u Herod ka penlong yu ba kijing ma cha pakha jong u kan phai pat sha kata ka ministry ka jong u ka ba ulaya la baroh sha kata sha phang u Jesus Christ but haba u pet u Jesus ba u yalap haba u
pusan bo perkhat ya la dia balai bo ni Jesus Christ wan pat ban ya syam u la ni wan pat ban kandu u ha ka yeng bendi ban ai ban sim u la ni ban pelat em u na kata ka yeng bendi la su don kita ki jingmut jing perkhat u ande sebab ka pen ata tien ru ya kata ka jing ya lap ka jing u phang u Jesus Christ ka pelong u bon pha e ke ni ki jing kli sha u Jesus. But uyone sukli kita ki jingkli na marban yo ya ki jing ngau hon halade ba ula le ya ka badai ban ya lap shapang u Jisu ba ulang u khon jo oblei ni u gospel jo indes u tho ba ba u Jisu ulang u khon jo oblei ha kalen nong ka baning kong ka khat ka balai life ho saw u khon nang bro jo oblei ka khat ka ba ap khandai u ba pen baptist da umen sim bu khot ka khat ka ba life hulai kini ki long kita ki jingyo i ya Jisu bo ulang khonu ble bo ulang unang aplang brat bo min but ulang ru ba pen baptist zo min sim bo kho u yane su i kita bat ka pelong u bon kli jing kli le si ngala le ya ka bedai ban ya lap shpang uni u Jisu Christ u yane su ang nuot ban pen tikina bo Jisu ulang unang pen em ne u ta u Messiah bo wan u bakia ap khmi den ti baroh bat u bla kula reki bo unwan Tika jing atatin jo Yohanes ru kami na ka jing ma jong u ha kata ka por ulong koi dia ka yeng pendi bat kala banlong bo ula sha pen shoy bat perkhat bala dau Jesus si sha ulong Messiah ma uru ulong unong ya lap shpang Jesus Christ u Jisu u Yohanes u bo ikini ki jing kli balai pat u Jisu sham lawan wat u balai pat u Jisu sham la pelat u na ka yeng bendi yesi u Yohanes unong pen baptist ru u doni kini ki jing kli ru tang na ka benta ya la de hende na ka benta ki senran ki jong uru ki ba kloi ban ko ngu ya ka jing ptha ka jong u ki ba buram u ki ba et u bat ki bam no u ki senran jong u Yohanes ki long ki badang duna ka jing tep bat ka jing shampang bat ki bam pat scam ya kata ka jing net u Yohanes u kwa lem ya ki ba ken atatien hende ba ken long scam shapang u Jesus Christ u Yohanes u kwa ba ki senran jong u ken pai sha u Jisu bat bot u Yohanes u i ala dia ba ka jing yap kala wan hajan u bat u kwa ban no ya ki senran jong u hapo ka jing yalam jong u Jisu ki di lesi kini ki dong ki daw ki ba u Yohanes u kli ya ki te ki jing kli ya u Jisu nginyo i hang ni ba u Jisu pa u Yohanes u nong pen baptist u ya ling ba ki jing atste na padeng ki jing ja ka circumstantial doubt ki ba ngila ile shakmat du jong ni ka Bible study ka jing atatien ka ba kan ja men sim na ni ka spiritual doubt ka ba u ya ling ba ka jing atatien ha ka jing par khat ka jong u la ni ka intellectual doubt ka ba u Yohanes u ya ling ba u Yohanes sham la kan ran den no na ka jinget ka jong u ba u don ha u Jesus Christ pen ban u trang bat ang nuot ban pentik na ban pen klan shu ya ka jinget ka ba u don ha yeng bendi namar kata ki mi kini ki jingkli now Yohanes what kuli ha u Jesus Christ ngini iru mo ka khot ka ba sao ter jong ka lenong ka ba khawei ka jong ka gospel Matthias kin iba kumno Jisu u jubab ekani ka jing atatien ka jong u Yohanes u Jisu u jubab ya u Yohanes ta ka ba benye u landi ka ba penrem ya u Yohanes ndai u Jisu u ya ro bha shapang u Yohanes no pen baptist hakip pat ba na fi pet ki khot ka ba sharum jong ka ni ka lenong ka ba khatwei nginyo i ba u Jisu kumno pat u jubab ya u Yohanes u jubab da ka ba ong kumno ki kamba bu Jisu la le ba ki ba matla ki pet pat ki ba ko ru ki ya apan khoi ki ba pangjang tholi ki ba kolot ru ki yo sngo la pen empat ki ba yap bala ya lap ya ka gospel ha ki ba dok yu Jisu jubab kum ne khele ong ki sandran ju Yohanes bo ni ong Yohanes long pet ki kamba ki ba ngapat ngala le Yohanes ya ki ba matla ru ngapen pet te ki ba ko ru ngala ban penyat bat ngap la pen khoi kita ki ba pangjang tholi bat ngala pen play ki score jong kita ki ba kolot bat ngala pen em kita ki ba yap ru bat ngaya lap ya ka gospel ki ba dok i upen shisha ya upen scam kita ka jing atatien ka jong Yohanes da ka ba u Jisu ku do ya la di pet ki kam ki jong Yohanes ke ka ba ngale ngalong shisha ta u Blei u ba la kula repi ban wan u Messiah ken nama kini ki kamba ki banga ngale bar kata ka jubab kala ai ka jinghon ya u Yohanes unong pen baptist u badon hayeng bendi u Jisu shamla
dom la ne na sham bitar la ne sham la thau la nyo ye ka jing atatien ka ba uyones no pen baptist udon de usngol thu ye ta ka jing ya len ti ka jong uyones usngol thu ba le ki ni ki jing kli ki ba uyones ki mi ka mi na e hende ka mi na ka ta ka jinget ka ba shisha jong uyones ka bari apo ka jing atatien ka jong uyo I a genuine faith ka jong uyones unong pen baptist uji su uyo I ka ta ka bari apo ka jing atatien ka jong uyones ni iba uji su uyo iba uyones ka jinget na uyones kam sham la do no ande udon kata ka jinget ba ukwa kata ka jinget kanang scam shushu ba uji jisu uju bab kata ka rukom ka ba ai jing hun ka ba ai men sin ka ba pen scam ya ka jinget ka jong uyones lese mengi don hapadeng ka jing atatien ha ka jing ya den ti ka jongi lese kali langi dei ni em don ka ni ka jing atatien ka jing em jongi lese ka ni ka jing atatien ka dei ni em ka pop to ai bangin kan ma bangin ne ya lammi kan ni jing atatien ka jongi sha ublei kini ki jing kali jongi ne sha ublei kom bolong yo anes unu mo don kata ka genuine faith kata ka jinget ka beshisha bo kwate utrang shisha ba kata ka jinget ka bo don kanang scam shushu kanang so thiet what happening ki jing ki jing tenju ko bo umat ukwa pa kan ni ka jing nget kanong ka bas scam kanom ja no u namar kata u let manra ikini ki jing kali kamat jong jisu shisha ujisu jubab yo yones para ka jing em jongi rushisha ujisu jubab ka jing em jongi langi don kini ki jing atatien aparen ki jing le ka jing em jongi ujisu ulong ka jubab kan ban pen scam shu ka jing ka jongi ban pen do ka jing atatien na ka jing em jongi banga khot ye phi ka ni ka janmiet to long shlor let ha khama jong ublei let ra ka ni ki jing atatien ra ka ni ki jing kli udon ka lenti ban palat ye phi ujisu don ka jubab na ka banta ka jong phi ma pen shlor phi phine kumta hakmat jong ka jing atatien kam dei ka pop to ab ka ni ka jing atatien kanum pen long ka ma jing thot ye phi ba phine akhma jong ublei to ab ka ni ka jing atatien pat ru kanum pen jingai phi no ublei ba phin klet snon no yo u ba phin net ka jing bam nget to ab ka ni ka jing atatien kan pen san pan ban ye phi kan pen khrau pan ban kan pen scam pan ban ka jinget ka ba phi don how Jesus Christ so awu ble uni rap ini hapreng jengi iwe pi iwe kan ka por bar hapreng ki jing ki jing le ki bangi kan du man na ka si ka jing em ka jengi ka buram ka long shu ble to ai ba ki baroh bangi ngin yo sngau ka ni ka janmiet kan long ka bor man pelat ingi kan long ka bor na ka banta ka jing em jengi ba malak si to ngin de akama jang ble ha ka jingduwai Kok paji ba habneng wana khama jame ko try ban ai ngu ekani ko por ke bangi la ban pandep ekani ko Bible study bangi duai bo min sim bo ko jame on ki apo jangi ko try to ai ba in yo skoi ko sur go jame bar habang yo skoi ko sur go jame ngin pedyang ye ka don go jangi ngin pele ka don go jangi yame ko try ba min shong min yo ban shimti ka jing em jangi ba min yo penyai ba me ka jing em jangi ka jing atatin ka bangi ngi don ngin bread dot shame ko pa ba me melong ka jubab na ka banta ka jing em jangi ba men pet scam ya ka jing et apo jangi ko tra ji su bi bangi nang ya da padeng ki jing ka jing tunju da ka bangi nget scam ba me bran ring kat ba ngi da ka bangi khlan ka jing et ha me ko pa tra ji su bi shimti ngi ka bangi ngi long ko try don padeng ki jing ki ba bon jat ma me melong nong palat ki ta ki ba don ha padeng ki depression ki anxiety kinu ki jing ki benta ki jing ka jing em jong ki ma me manong no palat ma me manong to jubab na ka jing na benta ka jing em ki jong ki ko try shimti ma me ngi ko bangi long to ab ka tien ki jong ma nang san ka jing em jongi ai ka tien ki jong me ka nang yo ban su thiet ka jing em ki jongi ngin he ngin san ngin ya ka jing em ki jongi ko ba malak si ki stan ka ka tien ki jong me ko try par ka bor ka shan ka jong me halendat yangi tra shimti ko bangi long pa to map ki pop kan kang jing teng ji su pan to ab ka jing ye ba ka jong ble ko pa ka jing ai ka jong ble khon ba ka jing slok ka jong min sim bu ko kan sha sa ring kat ba ni na du man ta ba chu bam ju ko man ta shu bam ju ko ru amen